Te paralok, mynta ka sngi ka 10 tarik ngi la ïoh ban theh dohkha hangne hapoh Shapurta Phujrongthong, South West Khasi Hills District, kaba yn sa pynkhwai ha ka 18 tarik jong mynta u bnai April, kaba dei sngi Saitjaiñ. Te paralok, peit ki paralok kiba la wan ban sakhi ïa ki jingtheh dohkha hangne ha Pung. Te na ka liang jong ki nongpynïaid la ïoh ban theh beit ïa ki dohkha 3 kwintal tam. Te ha baroh lai tylli ki pung. Te kine ruh ki dei ki pung ki bym ju ai khwai sngi, ki dei beit ki pung ba ai beit tang khwai competition. Te paralok, ki dohkha phin sa peit ki YouTube channel, ngin sa ïoh ban pyllait ha ki YouTube lane ki social media, te sa ïa peit ïa sakhi bha ïa ki dohkha, namar na ka liang jong ngi la ïoh ban theh hok baroh, ha baroh lai tylli ki pung ki dohkha. Naduh ki dohkha ki dei ki dohkha shi size, te ha baroh lai tylli ki pung la ïoh ban theh ïa ki dohkha. Te paralok, sa ïa wan ban ïa kyrshan ïa kane ka game kaba dei hangne hapoh Shapurta Phujrongthong, South West Khasi Hills District. Last sngi Saitjaiñ hangne hapoh South West, kaba haba ka ticket kan dei 600, kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak, kaba ar 50 hajar, kaba lai 20 hajar, bad kumta ki prize ter ter, bad ki consolation prize haduh 20 tylli ha ka dor 2000, 2000 marwei. Te paralok, ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw, kumba phi la i ba ngi la ïoh ban thad ha ki notice, kaba nyngkong ngin ai haduh 50 hajar, kaba ar 20 hajar, kaba lai 10 hajar, bad kaba saw ruh 10 hajar, kaba ticket kan dei tang 100 tyngka kawei, bad 506 tylli. Te ki paralok kiba na jngai na jan kiba sngewtynnat ban ïa shim ïa kane ka lucky draw, sa ïa wan ha katei ka sngi kaba dei ka sngi Saitjaiñ, ka 18 tarik kaba dei ka sngi Saitjaiñ, te ka lucky draw kaba hit bha hangne hapoh South West, bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba ngin ai haduh 50 hajar ha kane ka pung. Te paralok, sa ïa wan ban kyrshan ïa kane ka game hangne hapoh Shapurta. Te na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngim don ei, ngi tang khublei shibun ïa ki jingkyrshan jong phi mynshem ding. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïakynduh ha katei ka 18 tarik. Peit mo, ha kane ka pung kaba lai biang mo. To, theh beit hai. Ka mayan na doh, nga jam. Ring na. Peit mo. Ye di. Don di kam he. Am, sing on awi, but ate. An bulai. Peit mo, pung ba lai kane wei. Ba peit. Hangne pung khlieh mo. Peit, pung khlieh. To, am, am, am leh ti. Hangne wi hap. Kapra nyok ti, nyok ngar ti. Ti. Am deng ti am. Klek. To ring ti. Khlieh to. Ti pal pia ti to. Ni bon. Ayang. Te, te, peit. Am, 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 ïa ni, bro, am, ïa ni. Peit mo. Kane te ka. Ar. Lai, te. Tang shi thep beit kane ruh peit ka dang heh to. Te tau ruh hai. Thep beit. Mai malar dua. Ka pung kaba lai. To. Peit ka pung kaba ar biang mo. Pung kaba ar peit. Judge. Peit. Kane ka pung kaba lai biang mo. Mongre. Mongre. Nice, peit. Try. Oh, te kas. Peit ba suda. Ha kane ka pung kaba ar mo peit. Pung kaba ar peit dohkha. Pung kaba ar. Ring ma jingïeit ne to. Ring ma jingïeit me. Ring ma jingïeit ring ma jingïeit. Ta. Peit mo ha kane ka pung kaba ar to. Peit dohkha. To. Peit. Dohkha hangne hapoh Shapurta mo. Hangne ka pung ba nyngkong peit. Te dohkha. Ha kane ka pung kaba nyngkong. To. Oh, paralok rawan, peit kane, ngi la ïoh ban theh dohkha mynta, peit. Six. 6 kilo, peit mo. Peit tu ki dohkha. Mana ke jaga? Peit. Ha kane ka pung kaba lai, ring chana. Peit mo.